jing kublai pi baro balai ngira ye ga kot jing ruai ha ga jaka jong ga bible che mani man ga siu blai ngi le jing seng bat ngi kham kan mau ban ra kot jing ruai ye ga bible ngi klet hayi ba ga sngo si shu ka dei haman laki lajan haki thliu ying kristan babon ngim don ngi bible ki babyang ngi don ya ka wei pagawe ngi don ngi kot jing ruan ta wei pawe u de kot jing ying ni ka wei pagawe ga kot jing ying re ka bible ngi don tang we ga kot ba he le ni ka kot ba rit namata ka ying bro ka we ka long ba le ran yi gi kristan ban kot le gi kristan re kim don bible na ga ban ta le de ngam ong ba ga long ba bakla ban ra bible chi ying mani ha jing seng ka long ba bha bat ka bha palat ban ra kot jing ruai hare ban klet pat gi htenu blai che yeng bat ban bu hakmat dei tu kot jing ruai kalong ka jing pei thliu ka ba jiliu ka ba pei na do ka ni ga thliu ka pei na do ka pateng man riu ka ba lech hashwa jangi mantala shi spas snem ka jingi kristan ka don ha meghalaya kawan sharilom kasi jantia jungi si ban ong ba juk da bon e giba pule ktinu blai da bon e giba pulpor da bon e giba don bible haying nagabanta we pa we khon len ni dam ta we pa we ka dkhot udkhot jang ka yi balai galong kumni ka long kumni namar ba ngi le jing seng ba ngi ra ga ko jing ra ka bible ka daw ka dei ki bon gi daw kala le se bande ka daw namar ba ngim so thau e khinu blai but na jrong pulpit ro haba ki no yalap kim da kham plate bible than ki shu pule shit khot ard khot na ta ki batai ga ba ki kisngo tho hang to but hagajing seng jangi ubabon hi upai ba ugothia hagasing sonde kiwe kisaham kiwe pat kila ang hapor badang kren kiwe pat de kia tho khana ka aisha hakandong namar ba umdon uba batai ka bible kumbade ban batai negataga daw ngimda sngo bakalong ba don kam hadu tata kala le se bande kita ga we daw bangi ong bangim sno tho ik tin blai kala le se ru bande ka daw namar ba ngim don bible hayeng sem udon tangu kpa lani udon tanga kami ki khon kim don bara jika bat ngim jupoi perkhat bangi dei ban don laka jong ka bible hayeng sem ngim jupo berkat kumta ngimut baik kawe bible la biang hayeng bo po drol habolong jing seng yeng sei gitu ka bible na po drol ayu to bokren lani bo to pule duai ngim jupule ka bible ba balai ngim jupule namar ba ngim so thau ngim don por ban pule ka bible na ta dang yong ga khtin blai kam khtin blai ka jing ga dei namar ba ngim judon por ban shong bat ban pule ngi be ek baro ki jingdon kamani hagdo ngi klet ye ka badon kam tam hanre ngan kani ka daule se ka khrau tam ka de kani namar bangi shakta ha ka rukom perkhat jong ka spasnem ka ba shipo ba khat we khat ar khat lai ba khat so ba khat san ka spasnem ka ba nadu shipo menta ka spasnem ka ba ar pwe rele da pile chidin ha ka spasnem ka ba shipo khat we khat ar khat lai khat so ba khat san ka spasnem jong ka jingdom tliu
haka history jongga balang. But hagi to gis pas nem ki Ramadan ko mga mapi kimyo ban pulay Bible namar lanyaw yaga Bible bagade ga ko te ki Ramadan ko mga mapi ki ubabon balang ubriu ubaim hayo har hasurok kim don hok ban wat tang ban bat ro yaga Bible namar gade khtin ga ko kiba don hok ban pulay kiba la ban pulay ka de kino yalam niam tang kino yalam niam ho to po hadin jong kejingwan hadin jong kejingwan jong kejingai Kristan sini serilom kasi lakum ba shispa snem manta nga ngosi banoy kini kwai ba kam la shispa snem manta kam don ka revolution kam don kata ka nganong no ka jing penkela hak rukom smotho jengi ktinu blai ka bangi smotho kedai gene menta ka jingi Kristan kelwan bat ngi barok ngi pediang Jisu kumuno penim jengi bat ngi let jing seng man si sonde bat ka si balang bat ka si sajan ka met sajan bat ka long ka rukom shispa tali kisnem ngam len bakidon kibon ro kiba pulai babol kiba burom ikhtinu blai palat ban yaki niam ki rukom bat yaki rol ki anje ka balang ngasung thok ki don rukum ta hoi ki kam ki niam ki rukom ki rol ki anje ka balang ki longi badon kam kat kum ga jing snow jong ki nong yalam jong to ka balang hare ban klet ikhtinu blai kolong ka ba le ran dagi spas nem ngile jing seng ngimra iga kot ya ka Bible ngira iga kot jingwai kolong ka ba le ran da shisha yaki Kristan hame khalaya khasi bat jantia ki ba lejing seng kim don Bible hakti kira kot jingwai nga ang not ban yo i yaka pateng ka ban sawan bagare ka pateng ka ba burom ikhtinu blai palat ban yaki eke kamen to bangi pendep ikiniam gerukom jingi kamen to bangi lejing seng lada barok ka jingle jingi lene kebabon ka jingle jingi kare kami de ka kumuktin blai kamen to kadang mentoy kadang bahaba pinle iktinu blai kendet hare ka wala da ka yalat makanahan yang tai nagi an balang jungi ka bahaba pin pesno phayo blai ka basno si gede gani lada ka hagini gisngi namarba lada tit Bible so ngi ong bak karem ngi karem bat ngi ya ngi so thai ban tit Bible namar ngi perkhat bakarem ye ka mobile shipojar prajar sanajar ngi la ban tit klemda klem sngo benot ye ka pisa jingi ngam ong ba bakla ban tit mobile ngi la ban tit san pojar lada piyo kolong ba bha piyo mobile ka ba remdor bat pin kolong ka ba bha hare ban sngo ban perkhat ba ka Bible ka rem namar ba ka dor jika ka de shijar tengka kalong ka ba le ran kalong ba le ran shisha tim nam ka Bible ka banung kong tam po ka perthai ka bagi print ka Gutenberg Bible haga spas nam ka ba khanyo ki de ka kum da ki de ka kum ba anong gumno million daka pisa jungi Amerika haga spasam ga bakhat pra ki de yagani ga Bible haga dor kumba san point so million dor jengka ladagi Kenya pisa jungi kala ban poi lai klur san po hajar lai klur san po lak ka dor jengka dari pimut bangakren lemuk sini setai ngamla ban syukran lemuk gini gesini namar pila ban sengap nga ba pila ya Google bat type la kalong em gumta dari pikwa ban
ban yo I ke ega banga keren type vào Google để cái door trong cái Bible cái ban nung kong cái Gutenberg Bible cái ba kide ka hakata ka door kalau dai ke por ban pen rem door ke Bible ji kalau dai ke por kalau dai ke por namar hagi to gi spasem ke ya jong ke jingdom tliu gitu gi spasem ki ba jong ke jingdom tliu jong ke history ke balang uba translate ye ke Bible uba penkela ye Bible shikawe pa gektin uday uday unong le khla baru uday unong penken ye ga an jong ble bar to ko por ka gektin ke khoi ke de gektin latin mla ban translate ba penkela ka gektin fareng uba penkela usha penyap baru sha thang William Tyndale de mo uba sha be thong ha ki nong yelam balang to por nomar bo translate iga Bible shektin pareng bagi snosi kalong bagi thang yu William Tyndale ha spasam go khat sa spasam go khat lai John Wycliffe kini de bring ba translate iga Bible bagi bat ki hab ban ai ban pha la ga jing em kat bang mangipat sini ngi sngo sngan hai tu iniam jongi ngi su sngan hai ni i ba ngi don ban ngi klet khtin u ble ba ngim tip nang no ngi wan hang ni me khala ya ngi wan na Wales ngi wan na Scotland kam long ba suk yengi ban yo jisu ki bru ki hap ban wan na kaleng perthai ban yalap yengi ban angi khtin ble pat mangi pat mentala chi spasnem ngile bom sut nya khtin ble kat ba ki wei pat to spasnem ki sha la ben ba ki sha thang em na ga benta ban yo ka Bible ha China don ga wei bru ba ki set along set bandi namar ba ki pule ke Bible pat habaki bahaying jong ka kilet ban pek ka kira ki khet ya ga sithi jong Petros ki haban na khet kimla ban ra ya ga Bible ki khet ya ga sithi jong u Petros bat kilet ban ai kumba ai bam artat bat song de bat the song the clip ha ga ya ga page jong da ga sithi jong Petros khnang ba ga to ko bri hang to kan yo ban puli Bible mangi pat sene ngi song le ba he ban ngim jupati ban puli ga Bible ngim tip kat no ki bri gi sha shitom na ban ta ga Bible ki sha le ben ha China lagi Shipau kat ar ganta ge shong jing seng kim juot apo China ka taru mdon air condition ge shong hapo khrum yeng bat ka jing shit ka bala palat kim od bat ki ong yo pastor bu un hikaya ki baru ong ki ke engan hikaya phi namar tang shisen lanon wanu ong ngi kwa ki ong yo ngi kwa phi hikaya ngi ye ga Bible bro ko ro Genesis do jipen pa namar kim don Bible bapli hakiri muslim ki ba sha le ben ki bri gus ngoto ga dor jeng ga Bible ha Meghalaya sngo kumbang anong la pendep ga jing thok ga bong kordit ye phi ba shong suk a se on kordit ye ga ba shong suk ha Meghalaya phi don lut ye ga jing ngi yo ye ka freedom ngi yo ga jing lai loi ga ba pura ha Meghalaya ngim da sha pen si tom ben than hadu kata wala ngilong ki minority ngim da sha le ben kumba sha po China kumba sha ri Iraq shari Muslim sha Middle East ngim da sha le ben kumba ga por jong spasem ga banongkong spasem ga ba ar spasem ga ba lai ngim sha le ben kumba do ga por ngi shong suk hang ne kumba masilangki
tat lanu ngin kendit benriu ki Kristana Meghalaya tat lanu pin kendit benriu pin lei bat pin tiet ke Bible wala shong dor san hajar pin benot pi tiet eka bat pi show I je ktinu blai namar ka porgan sapoi haga bangi ngin yo ingilong kum masilang ki bat ka bakut ka de on lam ngi se ka jaka show do ka jingkut long ka jingjot ngam kwa ba ndaba chisin gisngi ublen ong yengi kordit yapi ki ba shong sup ha Meghalaya tungin trashitom wala da ka dor jeng Bible kalong ka barem tungin thet ya gitu ki bayo gitu ki bom yo ngamong gitu ki bom yo papli ban thet Bible sompatit thet tang itu berit iba pipidon iba pipila ban afford iba pila ban thet kat kum ke jingla ka bor ke jingla japi tang ba so phatit Bible buram mi khtin ublai ngako abano ngene go bai buram mi khtin ublai palat ban kot jirwai jongpi hagi balang iba pidon ngamong ba pin bret kot jirwai buram mi taru hre buram mi khtin ublai palat ban ke baro blen kerku ngi insa kendo hoi pat ke video